kong ai ngu yo play try kendat nombu no thau ubal ai kene ka lat jing job na kapanta ka jonga ku candidate bat na kapanta ka party ai khuble yo president ba ji ba aden mera ba semoj lem bat baro kino yalam jongka party ki ba khidu ki bala alat yang ban ya ko ni ne election baru kretri stom na kapanta banwan shaki konsumsi ba fair ban khamtam umroi ya ka ban rap ya ban ekren ai khuble kino tre jongka party umroi VPP naru presiden ba selma sharing lembat ki isi member baro ki beli tri borba mit patski ya kaban ya lej ya kaban pinsai ki nong songsnong nam da nongrim jong ka party kabalai ai khuble ya ki staff jong ka sarkar ri bhoj district baro ki balai simkhya ya kaban pinmit pinbyang nadu ka bastang ban hadu kane kaski wa mentang ai khuble ya ki nong tre jong ka sarkar ki beli tri borba nam da pinbyang akabak hadu ai kejing khuble ka kerpang yakin nong kersan jong umroi konstitusi ki belum ki kenrat ki jonga kumbang ila kren saki pajba bangi di sakri baki ki kenrat ei ke ba ki kwa melong ba jing khublei ke kerpang nadu ki berit lu hadu ki behe ba khamtam ya ki hep ki berit ki bakat bagi meeting ki ju ya perta ki hela hapra kane kelong ketak jong jing kela ke ba ublei ula ibit ya kan ke parti jungi ban job akiwi kunsi bat naga umuroi konstitusi de kublei sibun ipiki media ru kaba piliawan ngaingu aidem yo blei sai senpat ubala idar rekat baki batnga bat ya kiwi ki kandidat kiba job ngene konstitusi bat ki kular sepat jong pajba bangin trei bangin pendep hok eka ke bangi kular sakmat jong pajba ke parti ke ya ke bang kular ngin pendep kata kata thong ka bangi trei kublei sibun